U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi mynta ka sngi u la ong ba ka jingjied nongmihkhmat ki dei ki jingrakhe kiba khraw na ka synshar paidbah bad ka dei ka lad ka kabu bad pynbsut ïa ka jingkordor jong ka synshar paidbah hapoh ki jingmut jingpyrkhat jong ki longdien. Ka march past kaba i shongkun la pynlong da ki shipai duriaw kum shi bynta jong ka passing out parade ha picturesque Indian Naval Academy ha Ezhimala ha Kannur District hynne ka step. Ka National Investigation Agency ka la kem sa ïa uwei uba don kti ha kaba ïadei bad ka jingpynbthei bom ha Rameshwaram Cafe. Ka Sunflowers Were the First Ones to Know ka phlim kaba la da shna da u samla pule ka Film and Television Institute of India, u Chidanand S Nayak, bad ka kynhun jong u ka la jop ïa ka khusnam La Cinef Award ha ka 77 Cannes Film Festival. Ha ka lympung IPL cricket, ka Sunrisers Hyderabad ka la ïoh rung sha ka final da kaba pynrem noh ïa ka Rajasthan Royals da 36 run ha ka jingïalehkai qualifier kaba ar ha MA Chidambaram Stadium ha Chennai hynnin ka miet.